Wo shikata ki paidbah la de ki kwa ban le chong lieng bon sien ki ken mau bitang Nan Polok. Henry menta lami isa kawei pat ka jaka badang shudep shna temai ha Lyngkien ka bala penbit penbiang bat pen internet da uwei urang ba rengkat katanat fisheries jong ke sarkar jila. Ha kani kapung ute urang ba balatip kerteng kum uba jorkin kurkalang ulabu Haduh kawei tylli ki lieng bagi paidbah kila ban shongkai pengat. Ya kita ki kawei tylli ki lieng shongkai lawan ban play paidbah da ka Superintendent of Fisheries ka East Coast Hill District ikong H papang harengkat ka jingadon lang kiwei ki he jong ketanat nang ta kinong ilam shnong ka Lyngkien bat kiwei pat. Long ka jingkerku ya ka yeng kan long ka buram ya ka department fisheries department ka tu ya ka Shillong ka thau ya ka jelahi ko ko de hakan ni kasi ya khap ribon de ban plane ya kini ki kawei tylli ki lieng jong I da ka ba ngo badem yu play try kan rat bo nang kerku kabro kilian benda kasi ngira play ki bentai ba joken kor kalang ba ki bahayang bahasam jong I nga hagaliang ka jonga ngadap ka jeng smokeman ba ka jeng smungo ka bakraw nakabenta ka ni ka por ka bakordor banyo ya ka lat ya ka ban le ya ka ni ka lalong na ya ka ni ka pungdok ha bat kumjo ro ka jo ka por ya ka ni ka ikini kideng ka ba na penyang kai Haduh tri ya hagaliang ka jonga Superintendent of Fisheries East Coast Hills ngapen pa ka jeng smungo ye ba joken ba hakane gane ka scheme ka ba ngi ong ba in develop ya gane ka scheme ka ba ngi yarap handa hapo ka central sponsored scheme blue revolution arja khatra khat khandai hagane ka scheme ngila ai jingaram kumbashi hector nanta ka kadan ka own contribution but ka subsidy ka bade subsidy ka 40% 4% nanta ka own contribution pada kalong 4% Telang ba kani ka jingarap ka jongi haji sian dapat ka jing tray jongi kalong ka jing tray ka basir thai ka ba nginom la ban mudor ba kalong hi kumne kumbangilong nisngongo sibon ka jing tray sitam ka jing sya dadai ha ka keren ka khana rengkat ban ngi hapo department ro kalong ka basyai bat ka no ka kambangi chania lalu ni apam beje iru ilong ibre bla bat chania nga nagaliang ka jonga nga punpaw ka jing sngongo bat ka jing kermen ro ba mai kumurang ba lalong ka nuksa ka babha ba ka no ka kam bangi simti kanam long ka kam ka ba ladang ngi simti ngi IT ngi dan ka jing ba khle ban pelong ka long kam namar kum ka jing tip jonga malumala ya ka ni ka jaka manchwa kam long kumne namar kam long kumne bat anam la raban mudurro ba kan long pung kumne kumbangilong kumba fi I mentang kani ka de ka nuksa ka babha ka jong iba token joken iba ilale han ni hapo snong po tha jong pi yo leader ubanialam ban simti ya kani ka kam lalong kum kani ka jaka ban pelong pung kam de la de ubriu bom presitom la de ubriu bom IT la ka kam kanam long pung kumne kum bakalong dina kan yang ka jongi ni penpau ka jing sngongo ka jing kermen bat kan longro ka nuksa ka babharo kiwei ki pai para nongri do ha ba ngini pai kmat sikini ka jing tray jong iba joken mro ka angnot ba aju ong betul ngambom ni tu yak de ki ofisa juga terusin ding dan perlu ka bang ong ki le ni kran lam yaki ofisa juga terusin bikin wan ban pe yang de ka bikin la ban aji arab lam nama bagan pelitan la chusu ya kan ni ka nama ka ding dan kampun ba jing menurut ing ni ka kuma ong menta on lawan sasisin kana long da kumui pat ka itna tam agi ni thai postong jeng ni sine te ngam rani si bon ki gimpien amar ma ong menta bangalong ki pistom de ki dokha ka ba ka pijeri ro ai mana thai anne ka bun men kini ding ai biang so pinda haja kita ni pung ko se tai ro ka thai la haja dei kan ne ko pung ko ba ne ka than du haja jangan sukai break yang ni, yang jingdam juga dah kah ni, pantuna asu yak sitrok, la datang la kene kapung, dengan ngaskan ba, ini kejing yarap jangi, kalau ngicim betul jangan, ban la datang ini dah kah ni, ngadeno ini dah kah ni, okay, la dah kadon mentah tangsi,
ton ha kat no ke jing ni jong kan ka cakah ini bak jing betul jing ke cakah ini di kalau ong meni bang la tistom sisa kalau ko sisa ndai lolong ong no im sni kan ko kam ko mangatu ngam chu kan ran dien tistom kan bala wana ka mi ka yong ro ngam peng mat tistom di kalau ilong ko ne balong ko mo ong ikong ngam ni ba balong me sia ka la kan ke cakah la pun sisa mak tang ayai kan men chu manang ni nyet kinyet rap su le ka khom le ko ong ta maka ini kena kakso long kawei lagi ni kita tam ini tang ba belum malah kata tam itu mah Man shaki kot kubor shaki media ada shaka shiki nu kinja adwat kijing penna paidbah tikini ki paidbah pada kiwan approach for office kiwan shimik application form haki tu time limit bangi labu nang tu pada ngisa shimiki tu ki application form jongi ngi scrutiny ni check nang tu pada ki dan ki staff jongi ki select field ban visit ban page nama balai haka jinglong jong ki nong rep jongi kim tip hai ka jaka suppose mentah ki ong shi hector kat ban dapai ha field pada dan teng tang handiat ro kanamlong kanamlong ban snapung nama ka jongi ka starting ka nak benta ban snapung ka dan starting na do 0.05 hectare up to 2 hectare. Ki try pun ki namlang eligible ban apply nama kadan pada ada ka list. Kila ban list semut mentah ki kuat. Nekini ki badan jaka kila ban list kumba ship host nam ki listing period jengki.